jingdon burom ha la ka por. Ïa ka sacrament ka burom Blei. Yn ïaroh bad yn ha la ka por. Ïa ka sacrament ka burom Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, ka jingmyntoi baroh junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan buh ha khmat jong me ïa ki jingkyrpad jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kam kyrpang ïa sngewnguh ïa me na ka bynta ka ki nongmihkhmat ba thymmai jong ka ri jong ngi. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba la shah jied bad me nang pynshlei ïa ki baroh da u Mynsiem Bakhuid, katba ki dang pynkhreh ban pynlong ïa ka sorkar kaba thymmai. Me nang pynshlei ïa ki iwei pa iwei. Me nang isynei ïa ka ri jong ngi, me nang isynei ïa ki jaitbynriew baroh, me nang isynei ïa man la ki niam, ba ka bor jong me kan nang pdiang ha kylleng kylleng, ka bor synshar jong me kan nang shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei. Ha kane ka por ba dap na ka jingisynei, ngi wan buh ha khmat jong me ruh ko Jisu ïa kiba pang, kiba shitom, ïa kiba sngew jynjar, ïa kiba sngewsih, ba ki pop kin kylla kaba mut, ïa kiba sngew jynjar kin ïoh jingtyngen lyngba kane ka jingduwai. Jisu, jubab ïa ngi lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong. Pynshlei ïa man la ki ïing ka sem, ba duwai ryngkat bad ngi. Baroh ki khun kiba pule mynta ïa kane ka channel ban duwai, me nang pynshlei ïa ki mynta. Jingim jong ki, pynshlei ïa ki khun ki kti jong ki, pynshlei ïa ki kam ki jam jong ki, pynshlei ïa ki jingdonkam jong ki baroh, pynshlei ïa ka mynsiem jong ki baroh, katba ki duwai ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ai ba ka jingdon jong me ha kane ka sakramen ba tang ha ka duwan kan nang pynthymmai ïa ngi, thaw thymmai ïa ngi, pynim ïa ngi, ko Jisu, kyrkhu ïa ngi, ai bor ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na kitei kitei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa ba la pynlong da U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah leh beiñ ha u Pontius Pilatus, la sah na ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan bishar ïa ki bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmih kiba doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka bneng ka snam, ka mynsiem jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Da tyrwa ha me ïa ka mynsiem, ka mynsiem ka jong me, U Khun jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pop ba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka mynsiem, ka mynsiem jong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordesat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pop kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei bamor, Ko Blei ba junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bymhok, ko Blei ba ïeit jur. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bymhok, ko Blei ba ïeit jur. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kum poliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khap kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dienmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ha ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta jong ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba ïa dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Thait kito kiba shem jynjar. Blei klam. Nga shaniah ha me. Snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi don ryngkat bad me ha kane ka por. Kumba u Ïoannis Bakhuid u don ha ka kjat jong ka diengphna bakhuid jong me. Katba me la aiti ïa u sha ka jingtei jong ka kmie bneng, Jisu, ïa ngi iwei pa iwei ruh ban aiti sha ka jingïada jong me. Bad kumta me lyngba ka jingïada jong ka kmie bneng jong me, kyrkhu kyrdoh kyrpang ïa baroh ki khun kiba duwai mynta. Don bun na pdeng jong ki kiba donkam ïa ka jingaiei mynta. Don kiba duh jingkyrmen, don kiba sngewsih, don kiba pang, don kiba sngewkhuid lad, don kiba i ap namar ka jingeh ba bun jait. Ko Jisu, jubab ïa ki baroh ha kane ka por. Ai ba ka jingeh jong ki kan nang roi ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei halor jong ki iwei pa iwei, kumjuh ruh halor kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Katba ngi duwai na ka Salm 90 iwei ter ter, men nang pynshlei shuh shuh ïa ngi da kane ka ktien. Ngan ainguh ïa U Trai da ka dohnud jong nga baroh, ngan pynbna ïa ki kam bylla ba me la leh. Ngan shad kmen da ka jingsngewbha ha me, ngan ïaroh ïa me ko Bahakhlieh tam. Haba me la wan paw kum u nongbishar bahok, me la shong ha ka khet. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi aiti ha me ïa baroh kine ki jingduwai, ki jingkyrpad jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Jisu da ka dohnud jong ngi, khamtam eh ha une u bnai jong ka dohnud bakhuid tam jong me. Men nang kyrkhu ïa ngi ba dap da ka jingaiei ïa ngi. Ka dohnud jong me ka dap da ka jingisynei ïa ngi. Plie lut ïa ka dohnud, ïa ka um bad ka snam ba mih na ka khrum jong me halor jong ngi mynta. Khamtam eh ha une u bnai Jisu, ba ngin dup lah ban roi sa khyndiat ka jingïeit bad ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Pynkyntang ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ai bor ïa ngi ba ngin dup lah ban jop halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingduna jong ngi. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wan aiti ruh ha me ïa ka ri India. Ngi dang duwai na ka bynta ka ri India, naduh ka por la pynbna ïa ka election, bad me la jubab ïa ngi, bad me la pynryndih ïa ka ri, me la pynryndih ïa bun ki kynhun party. Bad mynta ha kane ka por katba ki dang ïa pyrkhat ban thaw ïa ka sorkar, ngi kyrpad ïa me ba men teh seh halor baroh ki dkhot jong kane ka parliament da ka jingaiei, da ka jingisynei jong me. Me la jubab ïa ngi haba ngi khot kyrpad ïa me. Ko Jisu, me la kwah ban ïada ïa ngi, me la kwah ban pynroi ïa ka jingïeit ha kane ka ri jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ngi baroh kiba duwai ha kane ka por. Ai ba ka bor jong me kan synshar halor man la ki briew, man la ki jaitbynriew, man la ki jaitniam, man la ki jylla, man la ki briew. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Kyrkhu kyrpang ïa baroh ki briew kiba wan sngap ïa ka ktien jong me, kiba wan duwai kyrpang ha kata ka sngi. Ai ba ka jingthmu jong ki baroh kan nang kaba seisoh. Ko hynmen ko para, ryngkat bad baroh kine ki jingthmu, ngi nang khot kyrpad ïa u Jisu mynta ba un dup kyrkhu ïa ngi, un dup pynshlei ïa ngi, un dup jubab kloi ïa ngi, namar ngi long ki khun jong u. Haleluia, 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 haleluia. Ngi kyrkhu Trai, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. ngi shimti Trai. Shimti ïa ngi shimti Trai. Shimti ïa ngi shimti Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu.